Ki samla ka Kiang Nangbah Government College Students Union ki la hiar sha Shillong ban leit ai mynsiem ïa u Bah Ardent Basaiawmoit, nongïalam ka Voice of the People Party, VPP, ha ka jaka shah jingit jong u ha Additional Secretariat ban dawa pynbeit ïa ka reservation policy. Kane ka jingshah thngan u Bah Ardent ka la poi mynta sha ka sngi kaba hynriew bad haduh mynta ka sorkar kam pat ai kano kano ka jubab. Ki samla ka Kiang Nangbah Student Union ki la hiar sha kane ka jaka ban kyrshan ïa ka jingïakhih jong u Ardent haba kyntu ruh ïa ki MLA ka Ri Lum Jaintia, ki la ong ba ka la dei ka por ïa ki ban ïakren halor ka reservation policy. Mynta ngi kum ki nongïalam jong ki samla pule nangtei na Kiang Nangbah Government College Jowai, ba don hapoh ka shatri jong ka Kiang Nangbah Government College Student Union. Mynta ngi wan hangne, kawei ka jingthmu ka jong ngi, ngim shym, ngi kwah ban ong da kaba shai hangne mo, ba ngi khlem kum ki samla pule, kum ki nongïalam jong ki samla pule nangtei na Jowai nangtei, ngi khlem wan hangne ban support lane ban ai ka jingkyrshan ïa ka political party, kata ka dei ka VPP. Hynrei ka jingthmu ka jong ngi kum ki samla pule, ka jingthmu ka jong ngi, ka daw ka jong ngi kaba ngi wan hangne, ka dei ba ngi wan ban ai ka jingkyrshan, ban ai ka jingsupport lane ban ai mynsiem halor kane ka issue kaba ktah, ba long kum kata ka thma kaba ar ngi kum ki samla. Kata ka dei ka ban review noh ïa kane ka reservation policy, ïa kaba ngi kum ki samla jong ka Khasi Jaintia jong ngi, ïa kaba ngi la thrang dik dik shisha ïa kane ka government ba kan review noh ïa kane ka reservation policy. Kaba i Bah Ardent ba la shim ïa kane ka bynta ban shah thngan na ka bynta kane ka jingdawa, kane ka bynta kane ka jingdonkam jong ngi kum samla. Kawei ka jingkyntu na ka liang jong ngi kiba mihkhmat ïa ki 3000 ngut tam ki samla pule hapoh ka Kiang Nangbah Government College Jowai. As a student body, ngi ka jingkyntu ka jong ngi, ngi kwah ban kyntu kyrpang, ngi kwah ban kyntu ïa ki hynñiew ngut ki MLA ka jong ngi nangtei napoh Jaintia. Hooid, ngi baroh ngi ki samla pule jong ngi kiba shu pule hangtei hapoh ka Kiang Nangbah Government College Jowai, ngi don ïa ka bynta ban pynkiew ïa phi, ban pynlong ïa phi kum kita ki representative lane kum kita ki legislator ban shong ha kato ka shuki. Ha ka jingthmu ka jong ngi, ha kaba ngi kum ki khun samla bad kum ka jaitbynriew hi, ngi jied ïa phi, ngi jied ïa phi sha baroh hynñiew ngut nangtei na Jaintia, ngi jied ïa phi ban long kum kita ki nongmihkhmat jong ngi. Da ka jingthmu bad da ka jingkyrmen ba phin long kum kita ki ban bah lane kata ban long kum kita ki nongïasaid na ka bynta ka jingeh jong ngi khun samla bad ka jingeh jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi khlem da phah ïa phi ba phin long kum kita ki ñiang kohnguh hangno hangno. Haba nga ong hangno hangno, nga ngait phi leh sngewthuh, nga ngait phi leh sngewthuh, nga mut ïano kita ki ñiang kohnguh. Ngi khlem da mut ban phah ïa phi ba phin long kum kita ki ñiang kohnguh. Ka jingkyntu ka jong ngi na ka liang jong ngi kum ki khun samla ïa phi sha ki hynñiew ngut ki MLA jong ngi nangtei napoh Jaintia. Sngewbha, ka la dei ka por ïa phi ba phin ang noh ïa ka jingkyntu jong phi. Ka la dei ka por ïa phi ba phin kren ei ei, ba phin long kum kita ki nongkren, ba phin pyndonkam shisha ïa kata ka aktiar kaba ngi kum ki khun samla, kum ka jaitbynriew, kum ki briew jong constituency bapher bapher hapoh ki hynñiew tylli ki constituency hapoh Jaintia. Ngi la phah ïa phi, ngi la pynkup ïa kata ka bor ha phi. Ka la dei ka por ïa phi ba phin kren noh ïa kane ka issue.